Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasorkar jela kalakular ban pinkiu no shakalai hajar tingka ya ka fixed incentive ka bashisian shibanai ya ki batrei kum ki accredited social health activist tangba na kalyang ginongkit kam ka asha kimpan ai rai namar kidang ap banyo na kajing tho habaya dei bakata ka rai jong kasorkar kajing kular jong kasorkar jela kalawan ning ba ka menteri ka kwat ka khya ka kong amprin ning do kablay kendo iki asha ha secretariat ha kasngi balai habakran chikilat patahik kubor ka president jong Meghalaya Asha Workers Union ka kong Mira June Mersing klay tho bah ka jinga kendo bat ka menteri ringkat ka jinga dan lang ki officer ka tanat ka kwat ka khya bat National Health Mission nakaliang ka menteri kala terwa syaki asha ban penkiu no ya ka fixed incentive ka baman ubanay na ka 8,000 tingka syakalay 1,000 tingka handai ka kong Mersing kalaong banak liang ka union kampat la ban rai tat hadu ban de UI ya ka jingtho ka badai ban phat ka sarkar Mani hapo ka meeting bayaran bat imadam operasi ringkat bat ki officer jong ka NHM jong ka health department kum juru bat ka Meghalaya Asha Workers Union te hadin ki jinge dawa ke jongi ki jongi kum tu kumbala ya UI ha ki news ki media mo mana kalian jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni kerpat di state government bahkan penkiu ya ka fixed incentive na ka shi 1,000 tengka kat kum ko na ka 8,000 tengka shi benai kat kum ka dor ka biadai ha juga pemerintah ya na kalian chung health minister mene ila terwa ya ki asha shi 1,000 ban penkiu no sa shi 1,000 tengka kata kamut kan dai lai 1,000 tengka na kalian chung ka state government ti padha kata ka jinge keren na kalian chung ka Meghalaya Asha Workers Union ni ngila ongi i bangin nomla ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mawuhi ki badon hadu arspa neo pongun tingila ongi i ba ailat ini bangin diskusio abat ki asha ki jongi nen ngin sa ay ka raya pi lengba da ka message lengba da ka WhatsApp ti sakawai shu na kaliang jongi ngila ongi ki baya ka ai ka bapila terwa peding jongi wat lada ngimpat la ban aya ka rairu kin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban shia kran barbeli bun sin ngila adep mat ni kran mentang ya klet no rasai tena kalian kejongki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang sihi ngila ongi ki bakin ai bakin penpoi ya kata ka assurance kejongki hapo arkanta ngila mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera ba show meeting menne na du shibje steng par ka por menta kala adai hadu san beji te kata ka arkanta kam dei shu le ke kala poi sikilai kenta steng siki sau kenta tingi sutu ki asha jongi ki badon sha jangai kinamla ban shu apsa la ne ban shong miet ban thia miet hasurok kumni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha na kaliang ke jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya health minister ala kerpat hi ing ong sobha ban ai do kham kloi rei kat hadu benta ru ngimpat yo ya kata ka order ke jongki ti na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni pen pau hang ne bangim pat la ban ai kanu karai namar klem da iya ka assurance ke jongki teng ke ai ke bangi akra po meeting kalong da kumoi da ngila yo ya ka minutes of the meeting kalong da kumoi da klem da iya ka minutes of the meeting klem da yo ban tule ni nampak la ban aya karai tengah karai ke bat kena ngin sa ipad on da ngila da yo ya ka assurance in writing ke jongki ni dai tang kinong try barir try ban ong bangin su pen sa ke chung im nom la bangin su apsa ang ne kamlong ka basanga ngi ki thai breu bangin su yang miet la ne bangin su ti amir hapo surong ngi hap bangin let pai no hi bat la shai hi na kaliang ke jongi la kumno ngin hap ban long da ka special isi bangin simrai na marba long ngi klem yo ya ke bangi ang nuot la ne kumbar si ong no ba ka ke bangi akran kampat ulong kan namar na kaliang jongi kila akular which in 2 hours bakin pan poi ya ka minus tang bakat hadu menta sikilai kita steng so kan tangim pa dio tinya apa ya perkat bahasa bat isi kong kum ki asya ki ba trai kene ka kam la man ong ru ka ba khia ma phihap le untuk plan surong larang ya nu jor kene ka jing pelaj pisah ka sarkar lengbak NHM ne ka state government habi dai ba kene ka fixed incentive kalong kum no ka biang ne ka kambiang ha ka be dai bat ka NHM ngim la ban ong da kumoi pan nama dadu bangi sedang ban trai ka NHM kala pen lupa ba kan dai betang da incentive ladangi traingin yo ladangim trai ngimdu ongindu te hakabede bat ke state government pan ngasong ban ong ba ini ilai 1,000 tengka i 1,000 tengka ngamong ilai i 1,000 tengka ibangi jiyo baro sikat tu i nombiang i airu em namar kat kum kador jong ke juga pamenta
ngatrai long indondor syo ken ine ar hajar mo bagi asa kinang yatrai namar kador joki kadang long tang henru tengka hal si snila dangi kenya keneka ar hajar tengka hal si benai jingyo jom ki asa hai ki we bat state compare ka jingyo jom ki asa ko mitang Sheki kidon ki state ki ba bamyayo ki yo tangki incentive mo kidon ki state ki ba ka jala ka jongki ka sung thu hadu kat nu ka ji koridor jongki asa hadu kat nu ka kam ka ba ki asa ki trai kelong ka ba kia ki penkiu ya ka jing seu ki seu ya ka jing seu na kaliang jong ka state government te ka ba ka example ka ba kam hakmat ka ba minut banong ka dei ka sikim nama ba i president jong ka sikim hi i pha shaki asa jong ka megalaya da ka notification ka ba UCM jong ki UI shaki ba nakaliang jong ka state government ki siu shifo hajar tengka si benai shaki asa jong ka sikim ba kham kongsan hi bar ka ba hakmat hi kadai ba in penkiu ya kata fix incentive kumbangi layapan ka ba nakaliang jong i la kular ba penkiu sa si hajar ka ban long no lai hajar tengka si benai Kang piong ba piong ba ping sa ada ka message ya ka menteri ba pin pediang na pin nom pediang ya kata si hajar pila ana em kata ka message ba pin pediang na pin pediang kada hadu mentang impat ai namar ba kumbang ong meneh bang impat yo i ya ka minus of the meeting nan ngimpat yo ya ka order ke jengki kumno ngin su ai ya ka rai bangin pediang lan ngin nom pediang in haban pe chwa yu ki tho apo ka minus of the meeting yo le se ka jing tho kam long kat kum ka ai ka bangi ya kran nginom la ban ai ya ka rai nginom la ban sim rai ban nginom pat ai hiru i tad hadu ba mai ila la ban pen poi hakti jongi ya kata ka minus of the meeting ka lani ka order ke jongi ngin sala ban ai ya ka rai rengkat ka jing ya kran jong baro ki isi na ba indefinite strike. Hakabaya day berkata mentangi haban ong bakandang lokum tahi. Dongki asa kinom patrai hi kidang don bagi haka strike. Tat hadu bangi la banya penbet da koi pat korkom nginda yo ya kata ka minus ke jongki. Nasi syong daki isi lada day bangin haban weng no ru lada ja bagi asa ki menjo. Nasi peta ka por ngin si pentepan. Kaberi berkata empat sunang ban ong kumikum nu nomor bakata kuman siong no kabahakmat kan David ka VLC committee ka bangingi ong kadai ke committee ka baudang sedang bania form hakis nong kitau te kada hadu menta ki babun hikis nong kitau ki bampat ya form ya kata ka VLC committee bar kum juru ki don ki bala form tang account number ki long kimpat ya don kimpat ya pli ya ka bang account ke jongki kapan kana syukang ka kata ka committee na kaliang jonga kampat senang banong namar ba ngampa di kijing trikam ka jongka hoat ngayo i gagalan ngayo ban puli ya gagalan pang bagi jing trikam jongka ngampat yu i kayat kumlo kalong kumlo ngampat sunang pangalong yu ban ong em ya kata rum sudai ban ong hoat ru sulak ban pediang namar kidon kipor kamtam hakabedi ber ka fixed incentive from the state government ki asha ki jiyo asisen lai benai ki yo asisen sau benai kidon ki jaka ba ki yo baro asisen tang sisen yo ru ti kidon ki jaka ki ba yo monthly bet ru kan le se kata kadai lang ba ki jing tanya na ko ki district na ko ki block ki jongki nam sisen yang mah